Ngai ngo yo play ka de step ka bangili oban wan ka de jing ka bakentang tingi ai ko play bat ngi pediang sengobai pi ki prabungai baro ki balawan na jan pada jengai ya ka bangin yo oban poi ha ka por ki babiang ki bangil ban stang ni ka jieseng ti to blem yo ban ker khu pi baro ha ka de step tingi yo ban stang no ka de shikri jung ni ka por ki bangil wai ka jing wai ki ba saus pa arpulai kajing ruai ke basaus pa arpulai yang aula suspa na kajing long rau ke pom kabala taptum yang asyikata bat mentau jisu la ai jing keman jing jom kaburam utrai kadap hanga la suspa ngan yero dagasnam ukun lang brot ublei ngala light na ke pom la suspa yang amenta dagasnam ukun lang brot ublei hati ni kena jingruai ngasungaban khot iba dantan pengrop India ban wan shekmat India ban pule ni ketin ke jong blei bat ban pen kentang ye ke jing shekri jong ke stem ha ke jing duai tu ke jing lang yerwai ke jingruai ke ba sauspa arpulai yang ula siuspa naka jing rau kapo yang asyikata Padmenta ujisu Ula aij kemenjing jom Aburam utrai kadap hanga Lasius pa anyaro Dakasam ukunlah Dakas namu kulang
Syaban dua yang neko puar ke bamenta, menyoban pulih naik ar benta, kasih ti jong Jacob, kalau nong ke basau, ke dekat ke bakat lai, ter hadu ke bakat new. Kumju neko gospel ke jong Matius, kalau nong ke baat pun riu ke dekat ke basau puai, ki kentien ki baong kum ni. Tu menta pi ki baong ha ke ni kesni, ni la syai ni le syakan ni kata ke nong ba. When Shong hang ta hisnam, but in ya kayi, but in ya yonong. Henry haba pimtip ke e kabanja ha kabalashai, kabakumnu kata ka jing em jongpi. Namar ka long ul o ubami pau ya tang shibit, anda kumta ti udaja no jar. Nabakumta kala deye pi ban ong, lada mon utrai ngin im, ngin leru yakani dani yakata. Henry mentap leang pile kemen ha kita ki jingkran sarong jongpi. Kejing lek kemen kum kata baro kalong ke basniu. Namar kata hau batip ban le yak babha bat ubom le ha utaken long ke pop. Ke gospel jom Matius ke lenong ke baat pun riu ke dekat basau puwai ki kentien baong kum ni. Tu syarai tu duwai ru bapinam let cepo kejing pensoi kemen siem shisha kasmat henry ke dok katlat. Tu blain yo ban kerku ya kejing pulien ke tien ke jong blain ke pot bamenta. Tentunya dam hagi jingwai. Ko paji bab neng, ni dam hagi jat ki bakoi ki jome ko try Jisu be da kene ko por ko bamenta. Ni sngongu ya me ko try Jisu be. Malapen sngongu hagi donut ki jongi ko try Jisu. Benginya wan ha kene ka yeng ka bakentang ka jome. Banya syakri me ha kene ko por ko bamenta. Ni pai she me ko try Jisu, ni ai ka jingu ya me ko try. Namar ki ke baro bamlale ha ke jem ke jongi milalong ringkat bat ngi ko try melakar khum la pendap ek jinan kam ke jongi ngi yo ban syakri lai lo je me ko try kat baki mon ke men sim ke jongi ko try Jisu be try mel ai ke ne ka lat dingi ko try bin wan ha ka yeng ke jong me kan ngi sngongo ye me ko try ngi ai ngo ye me try Jisu be me bla yap ha ke ding pna a try ban pen em ngi ke bajat bat ke baram baro a try try ha kane ka por ka bamenta habangi phai se ni ki snam ki blood dep ko try Jisu be try ngi I atakan rat be ye ki jinja ba ye kane ki jingpang ka be ko try henry try Jisu be melapan la bor pat ngi ko try kan rat be menya wan kum ne ka yeng ka jong me ban melapan lai du na kane ki jing ko try Jisu be ayungan ay me ko try tang ka jingu sudah ko try ndam ta ki jing la ba ka jing me baro a try ban ka jing pen klan bor ka jong me ko try Jisu try be ya rap yang ko try benginang laban phai sheme ginang laban wan hajan jong me ko try kat be kisi ki por ki wan ko try ka jem ka jongi ni don kam ya me klema me te try Jisu ngin long le noi try be ni de dwai ha kane ka por ka menta ko try kan dal be kum bangila pulien ka tien ka ba khoi ke jong me shisha bangi ki breu ni bon kam shani chatai ko try kan dal be ni try be ya rap ngi benginang ban wan hajan jong me ban charai ban dwai ban pet sheme ko try ban pan ka jirap na me ko try Jisu be ni tips khamba ka jirap ka long be tang na me te try be te kum ta try ka ne ka por ba man tar ngi de dwai te de kur khu ye ne ka jeseng ka jingi ngi lei wan kat ne ko try kan dal be melawan lamingi kat ne ka yeng ka bakan tang ka jong me mel ai ngi ban syakri lai lot ko try to dan bat ni ha ka ne ka por ba man ta ko try klem me te try Jisu be ka jing wan jingi hang ne kan long ka balen ai ko try te kum ta try be ni khot ye me ha ka ne ka por ka ba man ta wan ma me syang lang bat ni ha ka ne ka por Hari ke jing syakri ke jingi baro atrak nabi. Lakalong ha ke jing duai, lakalong ha ke jing duai, lakalong ha ban sengap yak tin ke jong me tu wan mame, bat penyat mame do men sim bakoi. Ai bo men sim bakoi jong me undon ha ke jeseng ko atrak nabi. Nabi ba ngingin yo sngo atrak nabi je tin ke bakoi ke jong me no syakri jong me ban grand ha ke por atrak nabi. Kan long ke jing ke khun na kamenta jingi baro atrai. Long ringkat bo syakri jong me pen se do men dak men sim bakoi jong me dak bor ko jong me ko try. Ngin mi nang ni ringkat ba kejing ringkat ke jong me ban ngin yo atrai ka tin ka bakho jong me ngin yo ban bu ha ke jingmot ke jing perkhat ke jingi ha ke donot ke jongi ko try bengin ang man kham jan man kham I te me ni ai ti ke ne ke jing syakri jingi baro syame ko try to de don ringkat ba to de penyat me do men sim je me sa shi sien pat ha ke teng ke jong u Jisu Kristus pan amen.
Tengenteng ke jing syakri jing ini kupor ke mengirwai ke jingirwai ke basis pa san pulai. Ke jingirwai ke basis pa san pulai. Buram jau belai uthe jing I kerhai ngalong khon jong belai. Jing syai beneng kordor hanga kadang pernai ngalong khon jong belai. Ngalong khon jong belai ngalong khon jong belai. Jangkup lasai khon ha poleu bakhon ngalong khon jong belai. Ka jingwai ke basis pa san pulai. Buram ya ubleng tejing iterha along punjong ubleng jing shai dem kodor ananan pernah along punjong ubleng along punjong ubleng along punjong ubleng jain kup lasai kup along poliu aku along punjong ubleng tuk met lang riu pun maka men sim jona along punjong ubleng hapertei baro nama jong unan pa along punjong ubleng along punjong ubleng along punjong ubleng jain kup lasai pun along poliu aku along punjong ubleng ai jing im aku ya gospel kan ya la along punjong ubleng nakaburong ma amen sing upenda along punjong ubleng along punjong ubleng along punjong ubleng jain kup lasai pun aum poliu aku along punjong ubleng ngalalai napo jingkup makan paro along punjong ubleng aki jing tenju jing senam nen ayo along punjong ubleng along punjong ubleng along punjong ubleng jain kup lasai pun aum poliu aku along punjong ubleng. Gilawan na kena kajing kajong try kum ki khon kajong belai. Gilarwai kajirwai ke benengkong jangau la sispa da kasnam kabakodor kajong Jisu. Pelong yang hipan balong ki khon kajong belai. Gilarwai kena kajing rwai da kabangis sotu sya. Bau Jisu ula penem la suspa yangi upelong yang ingit balong ki khon kajong belai. Gidon ka dau ka bakrau ban aingu ban yaro ban yathu syaka perthai bangi long ki khon ki jong belai menu yempat sotu yaka jia dei bor belai yaka jinglong khon belai hanrai na du pelapan khat mai yaka jingem ka jongi
ngila long ki khon ki jong blai para bangai bi ya ke step ngila wan ke jing ka bakentang tungin ai ngu yo try da ke jing kemen rong try ngi ai ngu yeme mela dan kat ke ke ti yo baro ngila ut ngila knyum haki babun ki banta ke jingem ke jongi rai try upelen det ye kita baro ngi don banta ke jing ka bakentang bangin siyo ban ai ngu ban yaro yau jisu nang pedem ba i jongi kabar tungin duai ngen IT ke por ke kenta ka jingmani ke jing syakuri jengi bangin try ngi wan ke jing ka bakentang iwan ban mani yeme dekat download baro ki jing ruai ke jing duai ke bangit penher syau trai yo ban kerku balorang kat kamtam ye ke ketin ke bakut ke jongblai bau blend yo ban pensle do man sebakut jong klam ke bor man sebakut jongblai ngenam la ban syakri blai ke ni kisngim banta ngenam la ban ruai ke jing ruai usai tan ye le yangi ban te ban khom hanrai jisu plai do yangi ngen duai ke jing plai do ke jongblai ke ni ke por bangiro ban sngap ke ketin ke jongblai bat ke ketin ke jongblai kan yo ban plai do yangi ai bor yangi bangin long ki khon ke jongblai ha ke jo ke por tongin duai ya ke ni ke por ke ni ke kenta ke ba ki khon jong ka balang ki don shipo ke Sunday school ngen duai bo blem daring kat ya ki kelas ki ba repair bat ke kupor ni ke jing hikai ke ba kin yo na ke ketin ke jongblai ngen duai bo blem kor ku lorang kat ha ke jo ke por ya baro ke jing shikri blai ka jing sai ke ketin jongblai ko ma ke ni ke por na ke jaka na ke jing ka ba kentang ke jongblai tungin ya dualang ke ni ke por atrai jisu bakor be I jona ke por ni aingo ye me ngi yoban wana ke jing ka bakantang ka jame ko trai ngilami na la cham ki jing ki sam jongi ngilapan kre ban wan shekel ye ke jing ka bakantang ka jame atrai ya rab yangi bangin wan shekel ke jing ka bakantang ka jame bangin rong shekel jing mane ka bakot ke jame ko maong no rai sam ngan aingo ya trai dalaka download baro ngan mane dem shaka temple bakot ke jome atrai banyo I ke jing kraw ke jome banyo I ke jing dandren kat ke jome haka jing em jangi kum ki khon ke jome atrai ni aingu yeme atrai mela pen em mela sus pa yangi de gasnam ke bakodo jome ni don ka hak ban kam yele bengi long ki khon ke jome namar mela pen em mela sus pa mela map yangi hak bangin penlong yangi bangin long ki khon ke jame trai pen kemen yangi ai man sem yangi ko trai bangin song tho bangin long ki khon ke jame ngen yai ban syakri me na ka jing kemen hakan ke por ngi dua yame ngila yai lam bangin ke tio barashi tio trangi dua ye ban ban ke jing ka bakentang ke jame ban mane ban syakri me ko trai de ke jing ruai de ke jing duai bat ke ba ai shika kam ke jame ruai trai ye duai man loreng kat ye ke por ke kenta kam tamban ngap ban yo ngau ye ke tin ke bakut ke jome trangi dwai ke cipen sle ke jomen sema ko jome on pelai lot ye ke jimbane ke jing syakri jeng ye ke por ya ke bangin laban ngap ban syashkor ye ke tin ke jome atrai wen ye ke danut bakia wen ye ke jingket bakia ke danut ke jeng atrai pelai lot jeng ye shisha ke por ai ke tin ke bakut jome kan yo jaga ke danut ke jongi ban pensyaj bor ya ke jing em makin jamen sim ke jongi bangila ban syakri yame loring ka ringa ke por ke kenta ka jing bane ke jing syakri jong ki khna ki khon jong ka balang haki kelas ba per jong ka Sunday school ni dat wai man dan kat mame ko try man sim ko jamen yo ban ki khna baret na do ki banang ret hado ki samla yo lo di ka donot ke jong ki trangi dwai yame to grand ki khon jong ka balang ki bom dan man ta ke jing ka bakentang ki bom dan ke Sunday school ye dwai man grand ye ki bare ke jing ka samra try ye dwai to kar khu ye ke por am sai ka tin ke jome haki pulpit ba per lang ba ka jing shakri blai hasar baranong kondong ye dwai ba ka tin ke jome kan yo jakada shisha haki donot ke jongi triangular pan kentang haki kertang ke jong jisu amen amen kabar tu ngin duai para bangi ngin namla ban yai lai haka jing duai ke jongi ke bakum kane ke por tiki don ki para bangi jongi ki balai yai lang ba ke jing do no ki bi ki bat hon ke jongi ki para bangi jongi hang tai por nong spong peleo I ya ki news ki kubor
Bagi tu ki kena baru songot kira nak ki jing jong ki para bangit ke balang ke jong belai hang tai hanong spong. Tekanu kalong ke jing tak ke bajur ya tu ke jing ke ba kum ki tu ki lamat ya ke jing ja ke jing tua. Tang ke jing do ya ke jing kasam. Rai ke jing do ya ki khon ya ki mansem ki bakodor. Syu la sngot huru hadangar. Hang tu ki bayap sangut. Na pedang ki kat tu ke dengot ki don ki ji dei bat ki para bangit jongi. Te hang tu rung I ke jing ja ba per pili I ki ni so bon ya ke ne ke snam ke ba kampala yu I lamba ke ne ke teo ke jing jor jong slap ke jing tua ke jing tukut jong ke jing king bat ke jing mensau ke jing do ke jing thum ke jing tap baro ngel yu I si bo blai kuren ya ke ne ke riba ke jai ban reu jongi lang ba slap bat ke ler ta ke ne ke potong in duai lang ba ke ne ke jing ja blain petngen ya kitu ki long ying ke long sem baro ki ba yai lang ba ka jing so si ka wak thang ka bangi ngimla ban so thulut hadu kat no ki jing thang jong kitu ki para bangi jongi ban do no la jong ki khon ban do la ka jong ka jing ka sem tongin dwai ke ne ko por ya ki ba bon ki ban sem ki ba ko ba yai lang ba ki jinge bat ngin blame pentingan round ring ki kamajan utrau tip kamba haka jing em jong ki nang ne shikmat bakin kwat kin khia haka jing man sao haka jing kengi kijat bat kum ta tata gen wai bo blen pen khia yaki bat kham tam yak jing pang ka man sem yak download bala pat bala mong ka jongki blen pen tingen un ai bor yaki ka bar tung ngin dwai ru na ka banta ke ni ka ri ba ka jai ban reu ka jongi bangin wat chi sha yo blai kum ha ka ni ka por ki jing cha ke mang yakando bangin dwai ki to ki ban jing ai no blai la ki long ki me ki long pa ka long yeng ka long sam lani kino ki bo setan dang te dang khom tongin duai kom ne ko por bakin pai khmat show blai bakin padyang yo jisu kum nong prem na u kan wan ke jingker hu na u kan wan ke jingkemen try un kor khu yikini ke jingye baro kinong rep kila ot sibon hakene ke snam tingem tip ke ban chia tongin duai ba blai un loreng kat kabar tongin duai yaki ba pang ke besitam yang melaban kelet yaki para bangit jing bapang besitom tinggal lagi jer ki keteng ki don sibon tiki don ki para bangit ki balami na hospital ki don haji nemene step ikong bida dan ye dongo duai yaki ji jong khon jonga ulami na hospital ulayo ka jing rap sibone ai ku blai ki para bangit ki bala duai ki don sibon ki para bangit ki bala ai ku blai na kam ta jing duai ki jongi yaki para bangit ki bapang besitom sama ban rak ke ketiga ni ke por ki bapang be sitom ngin yo ban duai hoi kalau ia ngin ye pi baro pi rak ke ketiga jing pang sitom jing tanju ke mai kando tong dia tu au blai kan ke por ngi donu jisu I kelong ibar ngret u blai ni on pen khia mana kan I parbange jongi I badon hang ni yo ka jing duai jo ki parbange ni hakam mande ngel yo ban mi parbange bi kene ke ba ki parbange ki kemen abangi duai tongin duai kan ke por ke tang jisu on pen khia ke jipang sitom baro ki jing ke sami ke bangi lamba ke jing tenjo lamba ke jing pang try on pen khia on pen kot par tong ye de lang ke po atrai ji sebengi dwai ke po nak ban ke jing ja ke jing kendo akini ki tayo ki bela dep no baro uslap kale air bajur ki jing twa ki lom ki wa ki jing rong no ki jing ke sam ke jing kot ke jing ke jing do ke jing thong ke jing tem ke jing do ye ki jing ke sam kam tam ye ki men sem ki bakoro trangi dwaya kan ke por ki tu ki par banget ya ki tu ki long jing ki bala do no ki ba I ki ba thon jong ki atrai ye dwai tang ma meu blai ba tip ka da no bla pai bla mong ke jong ki hat do kat no ki thang ye ke jing ja drawing it why yaki to baro ki bala dono ki men sem ki bakoro to pengen yaki to men sem khot ke bor ke jame re yaki kham jan bakin ang ban re ban jam hakmat jame blai to pen khia no yaki jing pang ke shitom na ke met jongki yaki jing ken ke jing hakam met ke ki bala ban ke kendo but ki wai ki jing jaba per trangi dwai bu men sem khot jame onyo ban kren ban karshan yaki but kom ka balang ha ke stem ni don rengkat bat kini ki long ying ki long sem ki men sem ke badono ki betai da ka bangi dwai ha me blai be emodon bor ben yo ban isnai ben yo ban pen kiano ye ke jing pang shitom jongki to pen ngen no ye ki do men sem ko jome
เมติบยังกะจินอนคำจงกียตรายมันพซามันเป็นดำมันลอนกัดมันกรันยังกะบาลังมันกรันยังกะบังเงรุกุมจูกุมนุมังกิลองจิงกรคูนักบันตากินกิบังเงบาโรนักบันตากินกิมันเซมกิบันดาลำบากจิงดู trying it why ฮักกันกะปอร์กรันยังกะรีกะจงอีลำบากกินกิจิงจาบังเงนนมจงไอโนนามีเงินจันชิมิวเบลย์เงินลองกิโคนกิจมีอัตรายเงินไวรัวกันกะปอร์กันกะคันตากันกะคลมันkaba ki para banget ki ya lamba ka jingpang kan sitom ki ba bonap dang jong ki kelas ngongu imu blai ya ka jingpen kia ka jome trying it why kan ka por na do ki long ki me ki long pa ki bala no temen ki ba dan ka met ka ba klein ki ma si ban wan ka jing ka ba kentang nge dwai ro ki ba ra ka kti kan ka por ha ka tang ka jome jisu ngira men pen kia man pen koi na do ki klong ki khna ki temen ki rang ba baro ha ka tang jome jisu ken yo kia da shishatra ngi dan ma meu jisu bakra u jisu nong penem bot nong pen kia ngira dwai da ka jinge ha ka kerteng ka jong jisu ngi dwai amen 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 ha ka ni ka por ngi yo ban peteng ka jing shakri jongi da ka ba ai shaka kam ka jong blai bat ngin ruai ka jing ruai ka ba arspa sopulai jing pen im a jing men bakra ya ki breu balarem dos ngap kulok kat no bakrau jingai e kabarem jinkmen bakrau katut ka jingai e jinkmen bakrau haka jing i ba ublei kat penginan ruai kan ka jing ruai ka ba arspa sopulai ngin lomru ya ka jing aingo haka ne ka por baradin bala deplum ya ka jing aingo ngas ngau baban khot i ba browning khanayo in yo ban duai pan kentang ya kene ke jing aingu bat kiwei ki jinglum ke jing ai jong pi ki para bangai shaka kam ke jong blai in yo ban tuai pan pen kentang hadin kene ke jing ruai ke ba arspa sopulai iba browning khana yo in yo ban pen kentang jing pen im a jing pen ba kra ya ki bril ba Sap kola kano bakrau jing ai e kabareng jing men bakrau katut ka jing ai e jing men bakrau har jing Kajing ai e balak pelai naki jing kum kapon kapalaru manriani na jing syukur kapon jing Jing
Tonya pendam hokrai. Ngai ngo imetai Jesu na bentakan ni ke step ka bamela pelak lai bang yo ban wan sigi yang kejung me. Namar ngitip bamedong ublei bodon botam jung itai Jesu. Ngai ngo atai Jesu na bentaki ki baro khot ki bamela le ka jing im kejung itai Jesu. Ngim laban seuk liang pat ki ke bamela le ngitai Jesu. Gum tatai ngi ai lagi jung ki donot ki jung hametai. Na yarap yang itai kat bagi ki por ki dawan. Don kat ro kini ke jing sengatai Jesu. Ha ka bangi yo ban sab ya kak ten ki jung me kum jo. Don kat bu se kriu jung me wan ai si sen ka jing ka kubur ka bon wan na ka khet ka jing snei ki jung me ta Jesu. Ngitu ai kini ka pon na ban ta kini ki jing ai ki bangim melakar khu yang itai. Iwei pi iwei baro khoi ha ka bang layo ban ai ka bakhndiat ki jung na ki jing kar khu ki jung me ta Jesu. Nang pendon kam me tai na ban ta ka kam ka jung me tai. Ha ka bang nang yo ban penya sa prang su iki baro khoi ki bedai na ban ta ka kam ka jung me ta Jesu. Tu nang don kat ta Jesu bat ki bangit baro khoi nang kar khu ki haki kam ki jam kar khu ki ka tai ka ta akarap karyang akanu nu ban ta baro khoi ta ka bla ka ki tai ro ta Jesu. Tu don kat bat kinang kar khoi ki bakindang yo ban ai shu sa ka kam ke jong metai ngitu ai bat kini barong ki pen kentang ha ka keteng Jesu. Amen. Ingai ba blaun kor khui ki jing shakri ki jongi ke bangela ban shakri yo da ke bangir wai na do ka donot baro ka bangela dwai ban ngin ai shaka kam ka jong blai u blaun yo kor khui pi ki para bangai haki kam ke jing trei baro kum no ngin ai ngin krishan ye ka kam ka jong blai ha ga ne ka por pat bangin yo ban shakri yo blai da ka bangi ngap bat shashkor ye ka tin ka jong blai now shakri jong trai Iba Morgan Gashinga Pelangku Vice Chairman Jongka Balang Jongi Hangdi Imlong Nong Wei Shu Ring Aingu Yau Blay Nakabanta Ka Jing Shakri Ka Mama Ila Ai Ka Jing Shakri Yau Blay Na Do Kipo Badang Kna Badang Samla Hadumanta Ni Aingu Yau Blay Bangin Don Ki Para Bangit Be Nadu Ki Samla Bakin Kiu Shajrong Hakaban Shakri Yau Blay Te Ba Morgan ngi pidang ngau ba ya pi ka ne ko po shi ka pulpit ban sam ni ka tin ka jong blai kom bangila duai utrai unyo ban kar khu banoran kat bat pi ha ka ne ko por u blai un kar khu
Aingu yo blay hagani ka por juga ni ka step. La pelak yang apa dingi lang baro bangin yo bandon lang hagani ka ying ka jing syakri bat ka jing mani yo try. Aingu yo blay bawat hagani ki singi jong kini ka tayo hapdeng ulaba Henry hagani ka singi habang akhir mana step ngi ka jing sya juga singi. Kamariang ka barang ka balai lot ngong aingo eme try mala pelai lot yangi bangin yo ban let ka yeng ka jome ban syakri la lot ka kerteng ka jome sko komen shibon ban yo ep ki param ngai be ke balai ka por ha ka bukum ka ni ka sngi ka jong try ban don ha ka yeng ka jong try ya ka ban pen krau ka kerteng ka jong o ban mane ban yaro ban kentiu nam ka kerteng ka jong try ai khuble ep ban ngai baka jing jing phi ya ka jing syakri ya ka jing ya to lang shaka yeng ka jong try kam shamlong tang ka jing kerku na ka bantah jong phi nenga kwa ban ong phi ka long ru ka jing ai man sim yangi kum kinong ket kinong ya ba ka kam ka jong ble kan tu je phi yai minot wat klet ka yeng ka jong try pat habangi don ha ka yeng ka jong try ngin yo ban diang bat ban mat shibon ka jing kerku kublai shibon pastor na ka banta ka jing syakri ka jong phi bat ka long shisha ka ka ba aiman sim shibon yanga ha ka jing ya syakri lang ka kam ka jong try ka bangi ngiyo shibon ki jing aiman sim na ka liang jongi pastor nadu shwa ba wan ya ka ban in charge ka ni ka balang ka jongi ilong i way ni kinong aiman sim shi ka de pan ngamla ban klet ro pastor bawat ha ka por bangi kentiu kurem ro ngila khot ngila weri phi ba phinai ya ka khubor jong ka jing kan tu kan pham ka bahadu gini gi singam la ban klet ka long ka jing aiman sim bat ka jing krisyan ya ka long yeng ka jong gi ku blai shibon ya phi gi pararang ba ki be ket ki be ba ka kam ka jong blai ki long ka mi gi khon samla bat ki hep ki baren to blai unda yo ban kar khu ngi lang ba gini ka por jong ka ni ka step ha ka jing shakri yo tra ka benta jong ka jing pan kan mau na ka ktien ka jong blai ka balashon ha ka dono jonga bangan yo ya ka ban ya pan kan mau lang ha ni ka por ka long na ka shiti ka jong Paul wa apostol shaki Galatia ka shiti ka jong Paul wa apostol shaki Galatia na ka lenong ka baningkong ka dikot ka banreo hadu ka bakhandai na ka lenong ka baningkong ka shitiu Paul shiki Galatia ka dikhat ka banreo hado ka bakhandai ktien ka jong blai ka ong kumne ngas ngau lengo bapilak kenria no shen kata nau tau balak khot epi ha ka jing ai eu chris shakaway pat ka gospel ka bomlong ka way pat ka gospel Henry tang badon ki bapen kuslai phi bat ki bakwa ban pen kelas new ya ka gospel ukres Henry lada mangi laneu angel na beneng ngiet ho khana hapi ya ka no ka gospel ka ba pher na ka bangela ye thu khana hapi to ai ba unlong u bala timno kum bangela ong menshua nga ong kumjo mentapat lada uno noru udaya thu khanapi ya ka no ka gospel ka ba pher na ka ba phila pdiang to ai ba unlong u bala timno bleun kar khu ki ni git khot ki bangela pule to ngin pandam ha ga jing duai ni aingo yeme ko pa bo ko dore ha ga ni ga por juga ni ga stam Melapela yau syakri berat ubat telat ko try yau ba me melasiu spa de ka dor ka snam jome ngayeng hang ne ko try ubreu ubala jat ubala rem go try lam dalapan ksan nga da ka snam da ka jinga ka jome ko try nganom la ban yeng ha ka bakum ga ni ka chekha ka bagantang go try bapa aingo na ka man ki ni men sem ke bokodor ke badane ke ni ka por ko try melawan ra ngi hang ne ko try bangin yo ban syakri me ko try ban mane me ko try bapa ai bahaga ni ka por juga di ka kenta habangin yo try ban
pan kan mau ka kten jong me pelong ba ki download jingi ki long ki ba bet ban pediang ki jing ker khu jong me go try la da don ka do kono ka ba wet go try ka ba khanglat ba ki jing ker khu beneng jong me ken toy ha ga jing em jingi a try pen khu weng ye ka ta go try bangin mi de ga jing seng reng ka ba ka kten ka ba em ka ba khu ka ban pan shai bor ye ka jing em jo ka jing ai kristan jongi shim mi ga ni ko por ha ki kti ke ba em ga jing ai ti amen. Kani ka way na ki shiti ki bahaki ni ki khendiat tali ki sngi ba ki tayo ngala persyang ban pulut por khambun sen ban pule bat ban yai pule kani ka shiti ki don shibon ki khubor ki balawan haka donot ka jonga ki bangalayo jinghikai shibone kat bangadang yo ban puson ya ka de ka shithi ka bo pol utho shakinong galatia bat habanga persyang ban puli na du kalong ka baningkong hadu ka bakut jong ka de ka shithi ngasyam ba ka rukom address ka jong pol ka per na ki we pat ki shithi ka don ka jing per ha ka rukom tho ha ka rukom address ha ka rukom ai khublei ka jong pol kumbo la tho hai ki wai pat ki balang hai ki wai pat ki shithi ki bo tho hai ki wai pat ki balang new e bo ai kata ka warm greetings kata ki jing ai khuble ke jing yaro ke jing ai mensim ya ki nong pule bat e ki balang hai ki tu ki shithi ya ki bo pol la tho henre habang apet ya ka ne ka shithi shi ki galatia maria sedang kalanong ga baningkong Bat Maria boy ka dekat ka banreo ka don kata ka jing tho ka bangala bonong I kumba upol udon ro ka jing bitar ya kinong galatia ka don kata ka jing bom sngo tenat habo pek ya ka rukom im ga jongki bat ka long ka aka ka basngo lengo ka ba penok mensim ka ba pendiau mensim habo kren wai ka jing maham ki langba jong kanega shithi lapi pet na kutu ka lain ka baningkong jong kutu ka lanong ka balai ka dekat ka baningkong uong ikinong kalatia uong ki kalatia ki babi hato uei balapan thame hapi kadon kata ka jing sngo khiang mensem kadon kata ka jing diao mensem ka ba penok mensem shikade e yo pol habo pet ya ka jing im jong ki kristan ki bodona po galatia uong balai pilong ki brio ki bobe mano balapan thame ya kata ka jinget ya ka ba pi pelaman bat kata ka jing pediang jong ki ka gospel ka jing pediang jong ki yau Jesus Christ Ukren om hakabari ukren ya ka hakabapau ban kren persya ru ya kitu ki breu ki bodon ya kata ka responsibility ya ki nong yalam ya ki balang ya ka balang ka bodon hapo kalatia ban kren persya ya ki kam bat ki jingle ge jongki bat ka don ka por ka bo khot ikiru ba ki long ke nong shet kala ya ka gospel ge jong Chris Kuran persya kajing kedau jung upol ya kane kajing sngo bitar jung u ki kristan ki badan hakalatia ban ong bakilong ki babi kaderu namar ba kila sedang ban pai dien pat na kajinget ke jongki kila persyang ban observe sia kita ki festivals ki boper Wat lada kila long ki kristan kila pediang ki gospel kila sedang ban persyang ban paidian pat syaki jing hikai ki batenrai ki jing hikai ju men berem baru polong balai pila paidian bat haba ukren ya kini wong ngam syam kren tang ya kitu ki bala pediang ki gospel nga kren ru wadi kitu ki bala ot share no ong pol balai pikwa Ong pol ba pilong sa sisian pat kimrau jong ka jinglong ka borem kimrau jong ka ta ka jing persyang ban practice ki aka ki ba pimde shu ban le
kinong Galatia, kila sedang ban syania, haka taka bor, haka jing sngotu, haka jingla, haki taki hukum, jongki kenjabreu, kibalayalam bakala, yaga jinget ke jongki. Bad hang ni, haki ni kidkot ke bangalayo ban penkan mau fi. Bahapdeng ka bakom kata ka por ka ba upol uyi ka jinglong juga di banget. Ukwa upol upan kan mau ki wong. Omdon da ka waipat ka gospel. No other gospel. Omdon da ka waipat ka gospel. Like ka to ka gospel ka ba pila pediang ka ba pila yo anau kres. Da ka jing sngo kiaman sim habo yu i ka jinglong wong balay. Berfikir ki hadu kata-kata orang upol. Kalau gajing sengau lengo bersien-sien pila kenri ano nak ada gajing hei gajong pi kaba pi pila yo nau tau bala khot o bala ai gajing ai o bala Jesus Christ ban kenri syakawai pat ka gospel ban pai dia no ban pet syakawai pat ka gospel balai berfikir ki ban le kumta ong upol. Pat hagi ni gid khot. Open kan mau ki wong. Omdon da ka way pat ka gospel. Like na ka gospel ka jong Christ. Kini ki way pat ki gospel ya ki ba people la presyang ban pai dien pat ong upol. Kim de ki gospel ki ba shisha. Kam shem day ka gospel ka bashisha. Henry upol usngau tu bahapedeng jungki lawan ban pesot dan mano. Ya kita ki jing hikai ki ban nyat ki ban bread ki hakata ka jinglong ka ba arta tien ban bu haka jing arta tien haka jing penkulmar jing mot ban wanra ya kata ka confusion ka ba kraw ya ka jing het jongki. Don mano. Hake English version kong some people are throwing you into confusion. La persyang ban nyat ye pi, la persyang ban bread ye pi, syakita ki jing perhat ki ban penarta ten ye pi. Balai ba pi kulmar jing mot, balai ba pi kenriak na ke ka gospel ka ba shisha ongpol. Ka ban yalam bakala ya ka jinget ka jombi. Ngasngo bagane ga shiti kabo pol utho iki Galatia utho ru yang ha badingi ke badon ha kini gisngi ke bamanta ni don ha kini ki por bat kini gisngi wala dangi wan jeseng tista shiga yeng ga jong trai ngi pule ka ktien ga jong ble ngi yo sngo ga jing hikai henre ka don ga por ka bangi ngi sngo kumbala pen arta tien ya ka jinget ka jongi ha ka gospel ga jong Jesus Christ ka don ga por ka bangi ngi lalam arta tien ngi lalam ngi la sngo kumba le se ka ta ka jinget kam shem dei ga bashisha lapan arta tien ngi lapan kulmar jingbot ngi lawan ra ki dak cingkeli yo let's say kadai ka bom shisha udon we prasam lah ubangi juiket bahai ka kam ga jomblei ha ki por ha ki snam ge bala leino hadien ba ula le chat khara ga jing pule pat hadien mo la dep e ga jing pule lawan pai kat bangedang e syong ha ka kamra ha ga jungu uong yang ha kumne ka bala penlengo yang hasikade Uong ba Morgan, uong habangala pule bah, habangala puson, habangala snap, ya ke jingkren, ya ke jing ya tu jong ki wepat, usngo uong kumbah kene ka gospel ka ktien jong blai kamlong ka bashisha. Pat ompat slam mudon way, u parlok, u bangai itu itau bah. Ula pendep ye ke jing puli hapo seminary, hapo theological college. Ula wan pai, ula trei, bat ka balang ka budon ha ka kam ka chong blai. Henry hadien ula pai dia no. Ngalalek da ke jing snguye ke jing sngu kiai yang jungo komo ba itu itau. Hadien ba ki kimi ki kpa ke la phone nga.
Namar hakasngi ka bau la rai ban rung syaka kam ga jong blai la pelong ye ga jing seng sngongo la ya yam ga jing yam je ga jing kemen namar ukun umi na ga yeng ban let syaka kam ga jong blai kemi ki kpa ga jing sko kia ke la phone ngala let ban la poi hang ta ke la ye thu ye ga ga jing ja ngala pulut por ban u kendiat por ban ngala kli u ka e ga ba pelong pi ban le kom ne uklem jubab hagada opor usngap betlau hadian ars nem tek ngaya kenduk biang hagawai ke jingjia hayeng jongi ulawan bat ula syong hajan jonga ula ong yang ngakatu ke jingkeli ke bo pipi keli ars nem mensyua ong ngakwa ban jubab ya pi mau dang dei tang kumpara ong ngaba wong ngala puli ngala puson ne ka bible ngala perkhat ya ketien ga jong blai pleng ki ki batho hagene ka gospel hagene ka ketien ga jong blai baro ki long ki bom shishawa ngong para phila bakalang wong ngala puson bahai ga ne ngong pitip ka long ga jing kia man sim ya ki kemi ki kpa ba phile akum ni shapin yalam me ga long yeng ga long sem ga jong pi Bat ha kita kepur ngamdon shibon namar ngasngo ban ya keren badu kan shulong tang ke jingenia ngaong yu tangkum ni ngaong para lada piwat ye ka jing shisha pin salap ye ka jing shisha henry la pihun bakane ka ba pi ngo thu ka dei ka jing shisha ngaong pi pin kut tangkum ta kadon kepur habala penwan habadon mano ka moong upol bala nyat yengi Syakita ki confusion ke bebon ngis ngokum bakadei ka badei ngis ngokum kadei ka babiang bat kadon ka pon ngi pediang ya ka klem da pensyong nong rem ka jing man sau ka bakraw ka long kham tam ya ki tu ki bom penon kam ka ketien ka jong blai ha ka jing im ha ka jing kristan jongi Nyemla banyele persya iki bekum kini kijing pen sngo thu bakla kumbala jia ha ka por ka jong pol ya ki banget ke badan po gal dia ngila pediang klem pen syong nong rem wala de ki kubor ki bom shisha wala de ki kubor ki balamler ki kubor ki bersyukur ki de ki kubor ko mo pol ki basyu persyang ban pen sniu dore ka gospel ka jong kris damano remano Kini kiba yalap ngonong ifi kiba keren ya kata fake gospel ki kam shilor shibon yingi kiba keren ya ka gospel ke jing shisha kim salia banyalap hasurok kim salia banyalap hayo kim salia banyalap hangno ngania thu ifi kini kiba keren ya kata fake gospel ban pen kulmar jingmot ki parsian Kitit iki jingkang juga yang ke bangai. Haba pi pli ki jingkang, haba ki rong, ki persyang, banyak keren, banyak lambaklah. Kam tam ki breo ke basisor sidor, ki breo ke basida, ki lihat ki ngop, haki jinghikai, haki jingalambaklah jongki. Ngaya tu ipi ya kene, mendai tang dak bayos ngau. Kaladon gawai kasien wat haying jungi hang tayo ompling, kaladon kebukum kini ki breo haka porsi tengsi. Kilawan parsian banrung nama kitip klempep indon tang ikiau indon tang manora mano banwan banyalamba kala hakata kepor ngal khamslem ban mi na yeng ban le sigitam ge jonga kilaya keren shibun hapok kamera ngasios ngau kat badang krek kila sei kinia kijutang kila batai shibun ke Bat ilok junga kata kepor, dah kejing ngobrol miki, iong syong ngan tiusha syuai pi, kiong hoi toh nama ki kuaban pelut por. Bat haga bekum kata kepor, ngaladep ban krek ngalami nak kamera ngalahiar, nak kamera tiak nak jerong sepo. Bat mar seni yang kidai ki ba itu ba, kiong wai ba Morgan yo. Ngong pipoy kumno sene, kiong ngisiwan yat nang ni ngisurung lah kerung. Bat ha kata kepor ke lalek kerki ban le no ngayos ngau na kamera kiong to ngin syong bandisha kasya kampat namba ke la krek mi no nang ta kenwan ban parsian
bantit ya ki jing thang jong pi ban yalam bakla ya ki babon ngas ngusi ban ya thui pi ki ba khambon ki ba telot ki ba khambut ki ba syak yalam bakla don bon ki para bengek jongi tengok pi I pastor dang lagi ni sengi idang ya keren yong ngadua yo blei baka balang ga jungi hang ne hanong thamai pok se kanom jia ka majia ki wei pat ki balang kajing syak yalam bakla ki samla kajing syak yalam bakla ki long keme kajing syak yalam bakla wat ki tu ki be ket ki bai ba ka kam ga jong blei ban pen kesan ya kata ka jing sngotu ya kata ka fake gospel ban yalam bakla ki samla dang menen ngadangi kendo yo samla hang tia po pentor bat abang ai kendo yo ngong pinle she wong ngidon ka cam ngong ka cam ayu kata namar la shai ke di ka sonde wong em ye pen baik para samla te ha ka bukum kata kapur ngapur syang ban ye kran bado ngong pek pi kum usamla bawan na ka yeng ka ba ye jau trai long ki bahusiara kini isi kidon bon ki program ki baki samla ki penbaik pramaki ki bangai ki penbaik pramaki ki keren ki persyang ban interpret di kektien ga jong blai ban yalam bakla bat ki bakum gini ki beri umde tang ba ki la syak yalam bakla lede ngakwa ban ong pi ki kwa ban yalam bakla ban pengop sai ki wei pat syakata ka jinget syakata ka fake gospel What syak, what ailat, what syak ban pensyat kenting, ya ki jingmut, ya ki jing perkhat ki jongpi. Upol, uong iki banget apo Galatia haga tu kalanong ka besan, haga dekot ka basipo, uong iki niki kentien. Uong ngate ngasyania syapang jongpi hautrai. Usngau tu bo mla syuk. Ban pen sngotu ban persyang da ka borbreu henre ua ye ki shautra uong asyania syapang jong pi hautra ura ye ki ki banget hapo Galatia hautra baru ong bapin om ye mut da kungwe henre uta u bapen kusla ye pi on kit ye la ka jingrem la mano manoro Uta ubala nyat ya pi, uta ubala bread ya kita kicing perkhat ke bebonjat, kicing kuslai ke bebonjat, ong pol uta hi ungat, ya ke banong, ya ke jing bishar ke jong blay, la de mano manoro. Kadon kepor, kabopol, Ukren, hakabaye de bat kini kinong hikai ke bersyukur. Kita ki false apostles. Ukren bodu pendon kamru ya ketika kentian banong baki de ki apostol ki ba arsap. To ban syai ke ni ngin pek kendiat. Ya ketu ke shiti ke bau tho shi koren ke ba ar. Hadian juga tu syua bagan syua juga ni ke shiti shi Galatia ai kalau nong ke shiti ke ba ar shi koren kalau nong ke ba kharwe ke dekat ke besau. Ke dekat ke besau. Tingin pulian adu ke dekat ke balai sau. Henry nga syepting yo ba kumno ru. Kumbau tau pseng ula syukur ya keem. Sengap ba ke jing syukur. Kasdang nadu ke jing tau ke benengkong nadu ke keperaden. Kibala syukur ya keem pseng ula syukur ya keem. Da ke buj sianti boman jengu. Bakumno on pen puot plak ya ke jingmot jongpi na kata ka basi serta mensim bat kata ka jing sngur ka bahau kres namar lada shisha uta ubawan hapi uyalap ya we pat u Jesu kan mau ya kane lada don mono bayalap ya we pat u Jesu ya ubangi ngem syam yalap ong upol Lani lada pi pediang ya wei padu mensim ya uba pi pim syam la pediang. Nangta lani ka wei pat ka gospel ya ka ba pi pim syam la pediang. Pi le ba ban yaisha ya ubu dak jingkali. Lada pi pediang ya kata. La pi yaisha
Da phishim ya kata hatu ka e ka jing ba ka bomi nang ta ha ka khot ka ba khat bat ka ba khalai ha ka ba khalai bat ka ba hadu ka ba khat san wong namar ki ba kum kita kilong ki apostol ki ba arsap Paul penon kau megi gantian bon ong kini ki ba kum kita ki ba yalap ya ka ba kum kata wong ki de ki apostol ki ba arsap nang ta ki nong trei ba syukur ken ki ba pensriem yala de ya ki apostol ukres ki kop ya ka dur bula jong kata ke jinglong kom ki apostol ukres henry ki kam ju ki kem long kom ta nang tahu ong ngin longo le ya kata ong Paul na marusoy tan hiu pensriem yala de yau angel ke jing syai namar kata kam long ga bapla lada kita ki syakri jong uru ki pensriem yala de kom ki syakri ka hok Henry kadon hang ni ki bakut jong ki bakum kita ki apostol ba arsa kan long kad bakum ki jingle jong kabainong kabakut jong ki ong upol kanlong kat kum ki kam bat ki jingle ki jong ki long kum tau pseng o balalai ban parsian hagaim ban syukur ban yalam baklai kaim ban ong bakabau bleu ong kadai ka bomde ka ong manga ka badai hado bakai im kala liat sor haga jing pensyoy balaya lam baklano ya ka jinge ka baka don hau Jesus Christ Paul yo bau blay ula khot you ya ka bau blay ula penim you da ka jing sngo khiamen sim Ukraine ya ki parabangai ki badana po Galatia wong iki open kan mau iki uyatu yalade Ukraine syapang yalade ba kembet ban ngek yaki bekum kita ki apostol but open itu yalade ka boong ha ka tu ka khot ka bakhat we juga ni ka lanong wong Henry ngapen tip hapi ko parabangai Henry ngapen tip hapi ko parabangai syapang kata ka gospel kabalaya tu kana mga ba kamlong ka bakum ubreo kata ka de ka jing penitu ka jung upol ya ki bangai ke badana po Galatia uong ka ni ka gospel ka bangang alamat ka gospel ka bangang ala shem kata ka jinget ka bangang ala pediang na Jesus Christ kam syamlong ka bakum ubreo nang tah kad khot ka bakhada harong namar ngam syam la pediang ya kana ubreo ki breu ki la banwan ban kup hakadur jong tau angel jong ka jingshai ban yalam bakala henry upol wong ya kani ka jinget jong kata ka gospel ngam syam la pediang na ubreo lemni om syam la hikai ya ka hanga Henry kalawan hanga dah ka jing penpau Jesus Christ ka bomon wong ngala pediang ya ka gospel na Jesus Christ para bangai bi kata ka de ka badon kam ka bakongsan hadu kata-kata tongin pediang ya ka gospel ka bawan na Jesus Christ anam la mano ban weng no ya kata ka jing skau ka baskem ka bangi don ka jinghet ha ka gospel ka jong Jesus Christ Bat syusyu upol upan kan mau gini ke prawengai hapok Galatia hakalonong kabalai ka dekat ka baar pon reu ngaku ban kampuli nak ka Bible banam batai shibon namar kan ka jingken tien ke bo pol Quran kilong ke badon kam ye ki bangai ha Galatia ban ka banta jongiru hakalonong kabalai ka dekat ka baar pon reu hadu ka baar pupra upol upan kan mau ki wong kum ne namar pi baro pilong ki kon ublay da ka jinget hau Jesus Christ habawi bakila lam kelet no habawi bakila persyang ban kriya no nang ta habawi bakila pride no open kan mau ki
Wong ko ki banget ha Galatia. Wong pi baro pi long ki kon u blay dah ka jinget hau Jesus Christ. Open kan mau ka to ka por ka baki ke la pediang ya ka gospel ka jong Jesus Christ. Nang tawong namarkat ki ba pi la yo namarkat ki ba pi ya ki ba la pen baptis hau Christ pi la kop kenyo Christ. Habang ila pediang ya Christ la pen baptis ngi hau Christ bat ngila kop ya ka jinglong ka jong Christ. Nang tawong Om la don ujiu lem neu korek. Om la don umrau lem neu balai loy. Om la don ushenrang lem ne kekentei. Namar pi baro pi along way how Chris Jesu. Pi along way how Chris Jesu. Ong upol open kan mau ki wong that you are all one in Christ. Don second class Christian ong Paul. La ban penyeper ki Kristen. Si sin bengela ngek ngela pediang yo Jesus Christ, ngela pediang ki gospel, ngela boy ki jinget, ngela long ki Kristen ki bapura, ki balakup ya ka dur ke jong Christ. No second class Christian. La ban penyeper. Hang no ngi pen scam ya ka jinget ke jongi. Hang no ngi pen scam ya ka jingai kai ka jing skau thu jungi ya ka gospel ka jong Christ. Hey ngi pen syong nong rem ya ka jingai ka jungi ko ki para bangai bi. Hapadeng kini ki bawan. Ban leng shop ya ka jingai Kristen jungi. Ban riam. Ban pen hiar. Ban pen skau thu bakla ya ka ta ka jingai ka baskem ka bangi ngilamat na u Jesus Christ. Hang no ngi pen syong nong rem. Kai ke jing sngo thu jongi hatu la ne em ban don mono bala ban shim no hatu don ne mono bala ban pen ken ria no nyi nang ta kata ka de ke jing kali ka bangi ha ban puson marwai hang tu kini ki ba persyang ban nyat ingi sikita ke jing perkhat ki ba bonjat ki ba pen kuslai ki ba pen artatin ki ba wanra ke jing kulmar jing bon hatu kila ne ban shim no ya kata ka jing sngo scam jong ka jinget ha ka gospel ka jong Jesus Christ. Tu ngin kali shimat. Hakmat jong trai. Handre upol uong ni ki bangai. Uong yang ni ki bodon uong. Onom don mono balak ban penyeper. Langi de ki jiu ni ki grek. Lani ki merau ni ki balai loy. Lau de shenrang ni ka kente. La ka long uberet nu bakrau. Baro ngilong komju. Ngilong way how Chris. Namar bala satni. Daga senam ukon lang berat jong play. Ngilai ruai gitu ke jirwai hakabau syakri jong tralo ai ong ngalong kon jong blai ngalong kon jong blai jain kop lasai khoi hom polio bo khoi ngalong kon jong blai habala sat yang ni de Islam ga jong Jesus Christ lasai ki pop ga jong ngilong way how Christ Jesus but hadien bagi bangit la persyang banyalam bakalai ban pen pai ki shikawai pat ka gospel ban pen sniudor ka gospel ka jong Jesus Christ upol ukren uai ka jing maham da ka jing smokia ye ke nong Galatia uai ka jing maham da ka jing smokia badu ong kan mau ye ka ni ka wai hagat khot ka bafra kan mau ye ka ni wong henry la da mangi u ka dau shaladie But ikiway pat ki apostol wong. Henry la da mangi ki apostol. Lane u angel na beneng. La da day mangi ki apostol. Lane u we ni ka angel na beneng. Ngia tu kana hapi. Ya kano ka gospel ka baper. Ka bom ya day kat kum ka gospel ka jong Jesus Christ. Ka gospel ka baper. Na ka ba ngilaya tu kana hapi. Tu ai ba unlong u balatim na ong Paul. U ba kumuta u apostol. U ba kumuta u angel. U ba kumuta u nong penken mau. Ya kata ka gospel ka bomde ka gospel ka jong Christ. Unlong u balatim na.
But day ba upol uong tang sisien uban arsin. Sa sisien agad kot ka ba kenai uong uban biang uong kumbang alaong mensua. Uripit biang ya kani uong kumbang alaong mensua nga ong kumjo mentapat. Ladau no noru udaya tu kana hapi ya kanu kanu ka gospel ka baper na ka bapi pila pediang tu ai ba unlong u bala timno sko shirkai ya don na pedang jungi ka badon ga de jeseng ngi persyang ban wanra ka gospel ka ban pen sneudo ka gospel jong kres ban wanra ka gospel ka baper ban wanra ya ke jing pen kolmar jing mot hakini kisngi ya ki balang kristan ya ki banget hadu bala wanra ya ka jing jot jing pra omtang ki long yeng ki long semot ki balang kristan la wanra ya ka jing pat ka jing pra la ya lamba kala ya shibon nyen ha ban ai jing ken lada pila persyang ban rong hayeng jongno ban kren ke ka baper na ka gospel ka jong kris nganong fi pinlong ke bala tim de ba ong manga ong ka ktien jong le ha ka bible pareng kyong let him be eternally condemned ka jing sha penrem ka ba jiunom bom jukut la bom jukut yaki bakom kita kibreo le seng ala banong ubleru le siula banama bro hoi ngemla ban limit ya ke jing kalah ka bomot ka jong breo henry hang ne upol punon kam ka gentien ka bakhame uong baki bakum kita ki breo kinlong ki bala timno kinlong ki bala kenca kentai no kinlong ki bala sya penrem no om tang ha ki breo henry tam hakamat jong le para bengai be kani ka dek simpankan mau jong ka ktien ka jong belai kinong syukur kinong hikai ba syukur kinong hikai ba lamler kinwan bat kinmi nganong ifi pin se kendo la de pimpat dia kendo hakawai ka sngi pila ban dia kendo ke bakom gide gibreo kila ban wan haki jakatre kila ban wan hayeng jong pi kila ban rong wat haki jing syakri blai henreng akan tui yang hilang baro kumbau polo pen kan mau ke bangai apa Galatia bambangi ke bangai tungin yang scam haga tekan nongrem juga junge jungi tang haga gospel ke jong Jesus Christ ai baka junge jungi kalong tang hau Jesus Christ pat haga ktien ke bem ke jong wala da kini ki bor juga jingi kai ke babonjat sngo kom baki shat pen kenting sngo ko bakin rong no ya ke jingi sngo kom bakin yalam bakal hano ingi sngo kom ba kapen wan ra ke jing arta tien ke jing sngo ke jing ta ke jing sngo bom sngo tikna ya ke bangi sngo thu kat kom ka ktien jong ble ngong piwat sha ka bakom kita ngai scam maga ktien ka jong ble ke ka bau bleu la tho la magaktian ke ka ba ka gospel ga jong Jesus Christ ka hikangi ong fi kata ke de ka gospel ka ba shisha ko mo ong apostol Paul haka ban penkut ya kene ke jingkren jungai ne ga por ngaken mau haki por ki badang khna ka ba gadang sa anong thmai habang alai ban rong ha ka yeng ga jong wei long pa umpa de para bangai jungi ha ka ka por hoi hadian ila kala ila long i prabanget pat habangai syongkai badi uneu long kepang ngasngo e ngasngo burom shibode keme bat ki prabanget ki keme chongkai yang bat ki khon ge ki prabanget ha ka balang ga jongi uya thu yang wong ba ki shaiwan kai ge ni ki wei ki samla ki ni ki wei ki bangai wong ki ni ki kristan ki shaiwan syongkai bat kadon kapor wong habang asyong ban pulia kot kubor ban pulia kot akawai ke kamera ka basna ba ka kamera syongkai are ngasngo ka compare kata ke jing keren wong ngasngo don re ita i jing keren ibangam juk ham yo sngo haba don jing seng ying haba pi ki trompet wong pi wan yeng jong yo ka ba phala de orang ba bang ngasngo e chibone badang don na kan yam kasi ubampat nge yo ble wong kadon kapor kadon kata ke jing sngo per te wong ngale kum no wong haga we sngi ki wan kai biang gini samla
Wong ngami bulu ya kamerasyongka. Paru bahaong habang ngami yang ta ngaong ye kini kisamla wong ngasmu tenat ngapa dia ngipi api kwa banwan bele. Tang bawong tang kawai wong wat yalam bakala wat keren ye ya ke ka begini ki kon gilangit ya ka balang bele ka balang trompet wong. Ngasmu ye kata ke jingkran. Wong la pikren ya kono kata tengam smu tenat ba pinwano. Uye tu yang ai kata. Uye tu imu. Baru wong na do kata kepoh wong kini kisamla ke la jar liang. Namar ki don da ke jingtmu ban pen kelas niu ya kata ke jinget ke begini ki kon samla ke don kata ke iya. Kadon ke jingket kli ke bakrau ngi ki kemi ke pagi. Kadon ke jingket kli ke bakrau ngi ke long ke pa ke balang. Ngasui hagi ni ke jinget keren jingi mo. Kebangi kum kirang ba ang yong kadon kapor kabangi hapan keren wadi kei kabaki hapan mongro sipor kila ban mong henre enda kila pensyong dori ke kin sa snguthu menen kar bang adang don bat ki student sang te po nehu kadon ka farewell service kila khod enga bang anai ke jing keren na ke farewell service ye kini ki students ke ban mi no nang tu ke don pedenki ke bala yo doctorate ke bala depan ke puji pule ke don ke bala pendep ke master degree haki lan ke boper ngapen ngong ngapen kan mau ki ngong hoi pila dei ke bre ke bala nang ke bala start renga kwa pi bo pin mi na ke university na ke school bangong what compromise ya ke jinget ke jongpi but ki jing start bakan japerte Bat ya kini ngaku aban ong sa hisian ng ihang ni. Wat siya ba kie ki bangi ngisngothu ki bamyade kat kum ka gospel ka jong ukres. Bangin ya compromise ya bakum kita gijing kaem wat siya. Pen scam ya gijing ya boleh. Ladon ka por ka baladon mono ba persyang ban nyat ingi kita gijing artien ki bobonca. Ngong ha ka por ngong fi shong khop duai. Pa ne gijing shine boleh. Mensimbu ko jong belo na ai ke jing syangi ke ega bo shisha bat ke ega bangi deba ni ai hang no ngin pensyong nongrem ya ke jing hejingi ngadwa yo bele bo ni rabangi bakane ke jing penkan ma go jong pol ya bangi ke galatia kan de ka por ka bo un kren ya nga bat yangi ki long yang kristan bat ki balang kristan jing ya ke ni singi bele na kam ta ka buram jing amen. Ngayon ko yung play na kabanta kada kapor kajiyate yaslok kabalong kajipan kadmao na kabanta jongi kibangay baro men sisngi janmed menmed ngalayo telepon call na ibay parbaget na kaway kabalang nanong kandong ilong pastor nga kwa ban tip ya kini ki breu ki banrung ha ka balang ga jungi ha kini ki sngi ti ong kila rung ti katu ka di ki jeng ngong ki temen ki samla ki ong ki samla te de nang ta na la su thu ya ta ka jingkren ke jungi ngong phone show pastor jongpi but man meet pan ngayo ka telephone call no pastor in charge but a din boli was ngawi kita Leo ban ya thu ya nga ya ke ai ke bala jia baro kini ka balang ke bala he ka balang ke baklan henrai wan kini ki samla kumba sangut ai ram ai bad hak ta ka jinglek ke jongki kila kran ye ke kubor ke babakala ka ba per na ke ai ba ka balang ke jong play kala hikai ting ai ngu yu play ba kata kijing kita kisamla kabakirung kiong ngi ngela dona kabalang ka jong play pi dona kabalang ka jong play balai pi long kum ne ngi tingil scam ngem dona kumwai pan wat wan pen ki yangi namar ngi lamat yau jisu unong pedem jongi tingala kali you tau pastor liat ho ya tiki kena samla balakali yang api tu nem Tahu ngai thu yaki, na pedeng ki arngut langut ngai thu yaki. Tuang kumnu kala banlong kat kumni, ngong keperthei kala long kumni. Ki sama jongi kim skam shu yaki jinge jau jisu. Ki pedeng yaki epat ki jikai, pat ki ino ki school ki jingpuli ki jongki.
bat ki inoru ya ka ji trei kam ha ka balang kum ki samla kum ta ki mi na jing ka jenjar bat ka balang ru ka jenjar ha badon kum ki ni par bangai pe kene ga ka por ke bangi i na do ka por jong por la tho kum bal shikri jong tural pen kan mau jagi kindon ki bor ki jile ka jengem ban pen kan ria yangi na ka jingye how chris te tongi ki para bangi pe ke bangi osngau ke ni kubor ngamban se ban kren baru blela ai ke ni kubor ke ni ka step ya ke ai ke bangaru ngadang yo kubor hadu mana mit ngadang ya kren ba ne pastor ngong il haban pek ngor hakir ki sngi ki samla wat ki long keme wat ki long pa para bangi pe tongi ha ke ni ka balang tongi long ki bastan ki bas kem ke ni ka jinge jongi banginom sha rong luti haki ai ki ji kai bo per ban pen peringi lani ban pen chingai ni nau jisu to blame yo ban kar khui ke ni kubor ka ba shakri jong tural wan ra yangi bat pins nang ma pin sang yo sngo ye ke ba kum kini te tangga ne ka we what I jaka ong ak tin ke jong blai what I jaka la da I jaka nu sambai ba sniu ula ban pen sniu ya ka jinget ke jidai jungi baru jisu hagan ke por tu blem korku nginirwai ke jirwai ke bashispa khat khandai ka jingwai ke bashispa khat khandai ngi don ke ne ke gospel ka ba kan tu yangi bangin put ya ke ne ke turai ke gospel ka bang put ke turai gospel para hapertai baro pen pena jing suspa jisu ya ki breu baro on pentkot kenjri jongki mrau jongki mrau bla khom da kapam ubadon bor wat atatin on ai ka jingjom da ka bor uman semba khoj yalap gospel blai hadu bakinong pap kinda yo jingaye yai aki jai penri badom blai yap hakapam to pen priang jing shai jing shisha da ka bor nong job to yalap ka gospel ba khoj haperthai baro hadu jing hikai ba bakla baro kindono wat man ki kendong baro ya ki basungur man sim bakin yo dem bat mani tang yo jisu sim para wangi pe nyenom don dakumwai pat ke gospel tongin eden tongin put ke turoi ke gospel chpang jisu tongin ruai ngin duai ngin ya lap yo jisu da ke boru man sim ba khoi jongblai ya lap yo jisu to ya lap ya ke gospel ba khoi ka ba jisu la ayangi ublain yo ban kar khuyangi hadin ke jirwai nga soban khot yai balam bharoi in yo ban wan shikmat ban duai bat ban kar khu ban wai ya ke ne ke ji sang ngin yerwai ka ba jenglang ka jingwai ka ba shispa khat khanda Put keturoi gospel para hapertai baro Plena jinsis pa ujisu ya ki briwaro Un petkut kentri jong irau pla kumda kapop Ubadon borwa ratatin un ay kajingjo Wai yalap yu jisu kachabapile Do kesilki nampak nat ngarya pa ishirkei Do ya tukas mamat benkut ka dapat kashlei Lami hakal bri na krum uji sukunu blei Da kabor umen simma kut yalap gospel blei Hanu baki nampok kindayo kajing ayay Yai haki jai ben ril wadung blaya bhakapo To pen pyang jing shai jing shisha da kabor nong jo To yalap ka gospel ba kut hapertai baro Hadu jing hikai ba bakla baro kinduno Wan man ki kendong baro yaki basur mensim Bakin yo dem ban manita
lay berukpa jeng bab neng yang yame yakan ke post step ke bekodor sikade Iwa me mela ay ngi kumgi khun jong me habang yok ban lom lang ban syakri ban mane ban roy ka jing pen em ka jing age ba ka jong me ka jing sus pa e ka jong me try ban ka jing kemen ka bakraw mangi long ki khun ki jong me ban man ta ngel yoru try ka ban yo so ka tin ka jong me nang bau syakri jong me wa me mela lam krang apdeng jong i ka por mangi don ka me kum ka balang try ngi dua ngi kerpat ko kenal bikin ki kentien bau syakri jong me la pen so apdeng jong i kin yo ka jaka ka dono jong i ka ban ne bangin yai ken mau bangin yai perkhat bangin yai pusan Barkan long kajing alam nanti, barkajing rap ini, kajing ya nanti jongi. Hapdeng kipor kipa kum kine kanat, bon kajing hikai kipa bakla, kipa persang banyalam bakla, kipa upai lang ujame shane bat shatai try. Wat shap ngin long grat kum kita, kisla kipa be kal air kachba ka be, shatangin lej Henry try ngin long kipa nedan hame Jisu, kat kum kajing hikai, jong ka balang ka jong blay, lam ka ktin kipa khoj ka jame. Tu da kar khuyo shakri jame ulu alame ne khubar padang jongi. Kui ka ministry jula kalau hanggan ke balang hanggan uno ko bentak ba memang ai utrai pensau kena ki brew ki jame yak ai ba beraman kran na preng jong ki hakin ki ski ba ki por ba menta to da ker khulang ngi baro hanggan ke por palai ro ngi ki jingker khu ki jong jisu ke sebo try ai ba ki jing ai ba dab yang jisu ke sebo try ki ji ej ba ki jong bleu kwa lem ki jing slok jong men sem ko kan ron ka pengi manta so the bomb jing ko ru amen